Hamne idan lain kirkat juga dengan sing berlagu bar kibede nang ta ka am dengan sam di para way te kendiat ngai kwa ban ai ka ni ka media ka ban pois khamat jeng di pajba na ka ban ta bangin pelong ya ka meeting ka live poetry menta u Desember hang te halls in jingsuk amrem ka dau ka bagangsan ka bangi kum ka seng yin sim ya kan ka sinjam ban pelong ya kan ka meeting kalong siapang jong ka subdivisional hospital ka ban long hang ne amrem ka bangi kum ka seng penroi penpa nila apply ya kan adu usnem arja khat pra hadu menta hendre ka basangsi kalong ba ha ka khalai tarik jong une ugnai Desember minister badan buram jong ka Taiwan amrem jongi tai balak men boy ila pli ya kate hospital ha ka alphoteric jong ini Desember kumta nagaleng kaseng ngidan ke kubar ban persya ajur ya ne ka jingle jong ke sarkar namar ba kane hospital Haji Shah lo ai ka teng ya ka subdivisional hospital ka bamut baka de don be ha ka headquarters son kumta nagaleng kaseng ka khot ka wer ya ki pat nyong song snong ki rang ba snong bat kiriu dan buram bakin yawan krempep ha ka te ka singin benya perkhat nagamta ka jingdon kam jong hospital kumjuru ka roy kapar bat ki jeng mentoy ki ba kum ki pai ba nong song snong jong kariwa den dia ki de ban dio kumta ni apil sabaro kiriu dan buram kiriu rang ba kamtam kirang ba snong baki de ban krempep ha ka ni meeting kublai